Kajingilang basisngi jong kinong sengkam lajong lapanya daga Northeastern Handicraft and Handloom Development Corporation Limited mentagasngi ha Conference Hall jong ka Shillong Club. Lapanlong ya kajing atay Sunny Halor kajing penyariya kajing trelang kerukam trekam lang baka networking ha kaba ke NEHDC kala ban pensedang ya kajing ilang rengkat bat ketnat sorkar jong ka jela meklaya hadin habut na kabantaban kentiu ya kerukam tanjan bat kiwe-kiwe ki jajing tan ha kane ke jela. Haba ajing kren ka manager jong ka entrepreneur and livelihood NEHDC ka tribuni saikya kalau ang ba kajing angnut jong ka tenat kalong ban state kajing kiu jong kajing yo ka jong kayo ka kot ha ki imlang salang ha ka bede bat kikat khana than jing than ha ka jala khnang ba ki barikor ha ka than stay lami ngi ken la ban ya rengkat kerdan lang kum ki wepat ki jala ha ka ri la ban wan lawan ban shimbenta lang ru da ka all allied Government Department na Miklaya.